Mitharay promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata terkasih ngatikan. Saya am beliau. Bagi beliau ndola temian kilong biang kelung. Kini baru armut laki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Sembut Menteri Rang Baka Jalaba Prestun Tensong, ulaong baka sorkar mentakan perhat kumno ban pai kemat sa syakino hikai school secondary but high secondary hadien baka lala ban penurlong ya ka jing angnod jong kino hikai school SSA but food teacher haka kerdan lower primary but upper primary ya kan ia ba Prestun apan pau ba keren haka jing lang pun kuburom bala pelong da ka Meghalaya SSA School Association but ka Meghalaya Food Teachers Association ulapan kan mauru ba ka jing simkia jong Menteri Rang Ba ban penmi ya ka CM Impact na taban nyarap iki kena skol haka eksamen metrik kala kintiw ya ka jing pas pha haki kena skol haka juk kapor ulapan ya ka jing trelang kanang ban kintiw ya ka thok puli andre om ban chuban ya sarkar kala le nak benta ka jing pha jong ka puli ka puthi haka jela menta kasngi kadai kasngi ka bansa jingken mau pateng la pateng baleng ong kumta na marba kito kisni kisnem ki benai ki bala lekno ki bangi ong ba ka SSA scheme kan kutno daki pawajar ngut kinong nikai kalak ban poi kapor bakin yap tngan ar hajar ar pusan kum mga ong menne ya syong haka meeting ke jong ya kabinet bat ke department nakapor sa kapor ban pentikna bakata ka jing artatin bat ka jing rit mensim ke jong pi bangin weg no hadu bapinya syong thai and it has happened today nong hikai ba e kene kala jiang yo i ka dur ka khmat ka ba phut sam khi jong pi namar balada phi ong sa kumno ro phin shong thai kat kum kapor balabu ban shong thai ngidaya keren ka face ka balai ka bangi na ka komen ka begin ship. The third challenges that we have now is about the secondary and the higher secondary level. This is the next steps that we are going to take a decision, the toughest decision. Ngin penbit penbiang yaki secondary but ki higher secondary. Kini ki school ki bingi ong haka keteng ka ad hoc kalak biak pras pak klur tam siwi si sistem mudun ingin pelut pras pak klur tam ingin pelut nak kebentakan ni kala primary but ke upper primary level mentang istang work out kumno bangin pen improve ngin penbit penbiang saya ke secondary but ke higher secondary ban ngangit scam ladingila ban le saya kini ki arteli ngangai scam baka jelam ikla jongi kan keladur pateng la pateng pin ya trelang ban ngi kum ka sarkar ban pen urlong ya kani our honorable chief minister we shared from time to time. He said, he used to call me Awang. Desakuli ni kiperlok nung ikai karu, kamu iyu Awang. I call him Awang, he called me Awang. Because we have taken a decision that let us
bring reformation for the secondary and the higher secondary. See, the blessing will keep coming to the state of Meghalaya. So, my dearest teachers, please work together with us. Togi ni try shitom la, ni try lang, pen ya kabalay. Namar ba hak jinglong breu, mdei breu babiang lut na kli kejar. Ni don kam keji slok, keji pliu jingmut, keji try lang. Ngai ba pin suben bet butei tu bomlong nakli akjat katala bakla. Namar ngai I don ki bre ki basngeu bakat kim don shu operthei. Babiang lut. Ngangan ong PM ni dei tang ki breu. Ki babon ki sinduna. Ten rei tong ini keren. Nginia pliu jengmut. Balagi set up ya kene ke education commission. Dekane ka sarkar ka bas serious khamtam ya kapule puti ni don menda ka commission but ka bangibo ya ki members ha ka commission ru ki de ki educationist ki professional ki ban recommend ya ki babon ki benta bangin transform ya ka education sector. But nilayo I ngan yo tu epi kinong ikabi nilayo I ya kejing kelado. Akan mau men-shapes them last year when the MBOS exam was declared. Don ki bawa kjat ki baong ba kani mal ade pej kot tu. But boy hana di kita ki 90% along pej kot tu. Terreu chief minister jongi ki education department kala kuno. Ka publish kitu ke help book. Habi publish katu help book kaya rap hadu katu. Kam tam yang isu no kondong ngai le dei bangawan school no kondong ngastung tu ba. Hato ko por ngong kabajar notes. Kabajar notes ya pas betrik dah kabajar notes. Don ki ba thok kot khubor ngai I ki ba ong hana ba kan ne kamlong. Tengah ngaju ong I ki perlok ki ba ong long ka ka balong. Sengo ba pen I ken. Pisu criticize long mo. Shu bom long si bom long ka ka balong. Pen I yo kornat pen I yo prestun ka ka balong bangin penlong. Atrai de kata ka bedon kam. Ten renga ong pi katu ka help book ka initiative ka bau chief minister ka education department ka sim kalong ka jingker khu ya ki kon samla jongi khamtam hanong kendong pipet biang manhakan ni result embos kalong ka jingker khu ka bakraw de nakakdaw mga ong pi menta ngi nakaliang ka sarkar hapok jengalam Jong Ukonrat Sangma. Ngin kta menta saya ka secondary bat ka higher secondary. Ko ki kebe ki kepala syai pidon syate senong kendong. Ngim kwa ba pidia tu syade syasor silong. Hare pinya pas ke pule jong pinang ti. Namar haden bagi lapas ya ka higher secondary. Ki kon jongi kelapro ka jabing ke joki. Ngi ki keme ki pa ke bawan anong kendong ka jing ngau du tia du dem teng teng ha ka juk ka pementa la dagi hap an pa school ki kon jongi syasor silong mangi ki keme ki pa teng teng ngim yo tia ngim yo dem namar ka jing sneu ka beserke kata ka de ki jing ang nut jongi na ka sarkar ko kinong hikay ba I sywa bangan syong nga da gerpangat da kabas ngeurit tray sitom mapiru hakane ka primary level haka po primary level tray sitom met ban mesin mano bom kwa badio I ba kejelam kala jongi kayo sispa na ka sispa haka jingnang ka jingta
ngakwa ban ong ya pi ka jingkla ha ka jela jong kat sain kabala ban yo i ya ka jingkla ka ban nungkong ka dei ha ka education sector ladangila ban penkela yakir kom trekam ban penjanai yakir polisi trekam ha ka dei baka education sector nga kermens camp baka jela miklaya jongi kan keu state bat kan longru kawai na kistit kaban pauna hapo kari India jongi baroi ang ni kusak ajku ang ni ajak ongani ko mesoka ang habagak tin ke im kajai benriu ke im Kaladon kata kami Mikhalia language act na do usnem arajasan kuman penjishano kan ba min hakani ka country tari jong ubana ya yong ka bambut na tau April arhaja April na ka jing pen bana officially ba la shim ya ka ktien kasi ka jongi bat kum juru kita ki garu bat ka ktien garu tu la shim ya ka kum kata ka official language ngas ngungu mas kumburong ya kan ke kasih atas society batru kumju ya ka acik literary society kiba submit ya ka memorandum sha ke government department linga court meeting mana haka bengesyong di study na du ka law department na du ka arts culture na ki department kiba per ngia discuss ngaong tongin talk ngin recommend sa cabinet ba ngin repeal no ya ka tuga ak barin bat ngin warna no daka ni ka way ka bat mangai daka bengiong Meghalaya Languages Act Mdeshu Meghalaya Language Act. This will ensure administrative inclusivity and language preservation. It will also ensure that communication is more efficient in government offices and other institutions. Akan direktur nama kunci sini mana boleh mungkin nama dia aku interview aku baca kunci nama dia mungkin cara dia nama tak cakap yang nilai kuat syaba ka tin jungi kan yo no ka jingi thu bokpura bar kham tam e kan rong ka kanet ka bokpura nri kalong bade umau jam ubaning kong menta ban suong no ba chief minister jungi ula kubur ban ong ban ka tin kasi bar ka tin garo kan long no kata ka tin bokpura jong gejela